Khublei ïa phi baroh, nga dei i Mai Samson. Te nga shong nga sah ha kane ka shnong Sohram, East Khasi Hills District. Nyngkong nyngshap eh nga ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat lem bad ngi, uba la ri la sumar ïa ngi haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Te nga ai khublei ruh hi ïa ka Don Bosco Media Network ba la pynlong ïa kane ka competition. Ka long ka jingkmen ba khraw eh ïa nga ban ai khublei sngi laitluid ba kmen ba suk ïa phi baroh ki nong India kiba sah ha India bad shabar ruh, shabar ri ruh kumjuh. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba kyrpang namar ka dei ka sngi rakhe ïa ka jinglaitluid jong ka ri India kaba 76. Nga phah ka jingai khublei ba kyrpang ïa phi baroh ha kane ka sngi. Ka ri India jong ngi ka la ïoh ïa ka jinglaitluid ha ka 15 tarik u Nailar 1947. Ka sngi laitluid ka dei ka sngi jinglehkmen jong ka jinglaitluid jong ngi. Kane ka la jia da ka jingaiti lut jong ki babun pateng jong ki khlawait kiba la trei shitom bad aiti met bad mynsiem ba ma nga bad ma phi ngi im ha ka ri ba laitluid mynta. Ngi ai khublei eh ki kam shlur jong ki. Nga pynpaw ka jingkynmaw burom ïa kito baroh kiba la len lade, kiba la aiti ïa la ka jingim na ka bynta ka ri. Ka ri jong ngi kumba long kiwei pat ki ri ka la shah ban beiñ bad shah leh donbor hapoh ka jingsynshar ki phareng. Hynrei kaei kaba pynïapher ïa ka ri India ka long ba ïa ka jingleh laitluid ka ri ba la lam khmat da u Mahatma Gandhi la pynskhem ha ka nongrim ka jingshisha ba ka jingbym mih umsnam. La pynskhem ha ka nongrim ka jingshisha ba ka jingbym mih umsnam. U Gandhi bad kiwei pat ki riewshlur ka ri ki la ai ha ngi ïa ka saiñdur ba kongsan bha. Ym tang ba ki la pyllait ïa ka ri na ka kti jong ka jingsynshar ki phareng, hynrei ban tei biang ïa ka. Ka jingleh u Gandhi ka long ka jingrah biang ïa ka rukom pyrkhat ki nong India da ka dor jong ka long briew man briew. Ngi kynmaw burom ruh hi ïa ki khlawait kiba na ka jylla jong ngi kum u Syiem Tirot Sing uba la ïap kum u Syiem laitluid, ym kum u Syiem mraw. Nangta ngi kynmaw ruh hi ïa u Kiang Nangbah bad kumjuh ruh hi ïa u Patogen Sangma. Ka sngi laitluid ba kmen ba suk ïa phi baroh sa shisien pat, khublei shibun.